Kublai ya fi baro na ka sam khat khandai the khot ba phra ka ain utrai ka long ka bajanai ka pen khem ya ka mansim ka ain utrai ka long ka baskem ka ai jing start ya uba shida right nang ta ban su thu kam shai ka ne ngin phai sha ka sam shispa khat khandai the khot shispa lai phu ka jimpan pao ya ka tin ju me ka ai jing shai ka ai jing shampang ya ki ba shida but ni barang ni wat ka jing start ni wat ya ka jing shampang ni kwa ba ki man sim ju ni kan embyang but hang ne bor kan ne bor nang nong in yo ka ain utrai ka pen ki em ya ka man sim try bun manging ila tlot abun rukum na bun ki daw kamta ma kane ko por tinang no mano nang nong in yo jingerap ka ain utrai ka pen ki em ya ka man sim mar ka long ka baskem nang ta ai jing start mano ban yo jing start ya ki ba shida mano ban yo jing shampang ya ki ba shida nang ta ka kita power ka lanong ba ndri to khot ar phulai ngi phule kumne naba ka hukum kalong ka syarat pat ka jing hikai kalong ka jing shai pat ka jing sneng hikai kalong ka lenti shaka jingi mansin te khamtam le mataga singe ngau ko ban pan kan mo ki students jingi ki samla pat ki student ki word jing start mo pat de tang ki kor jum fi ang ne ru ni jing start jing shampang ne dan khamtam le nabanda ki mi ki pa but jing sneng hikai ka tur ka de ka tinuble along ka lenti shaka jingim kawe ka jinge jong ka ne ka juk jong im ta ka long bun jait ki lenti rankyong crossroads tengim tipshan ngin pa sene shatai mono banyara angno wan jingera pen baro iwan na kaktin jung tra ai ba ngin sutu shai gine bat ngin kongu ke bala thong ne ban ngin parshang ban im singiru baru blei onsa plate galad kelentina ban da jingi khamtam lele ban ban ki em ya ka ban sim jingi baru blei ban bor bro pa baru khur baru ban sim bo ko don kar kuye